Hadian ke jingwan tap kerteng ubak fantin la kadong kumu Kyrtong ke NPP wani aireng hak Elekshon MDC ke ban Shillong hak arpuai terik urempang arja arpusan ke Dr. Ampareen lingdo kepada ke Kurim jong new Kyrtong kala ai ke jingkit bok kit ruang yu. Ke Dr. Ampareen kalaong bau fantin day tang ukurim jong ka hendrai udi Kyrtong ke NPP bat kum Khlawait kari. He is our soldier. He has worked hard and he will continue to work hard. Ibatin day show tang ukurim jonga. She said we long candidate. Ila day Khlawait jong kari. In yang syakmat, in yat syakmat, in tur syakmat. Ngakum ke Kurim day bandon dak jigeli. Ngin tray shitom lang. Mabatin? Yes. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.